Cafe Square eduke ka badon han nong tmai shillong ka ai jingrap na ka banta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia na ka banta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo. Ka Voice of the People Party menen kasngi ka khatsan trik ubanai naitung ajab san ha ka jinglam u president jongkau ba aden milo besai moy kala lek banjngo ya khlau mapat ka balapen kala shagalau adong ha ka snem arjar khatsau bat ka bala soiru ya ka sos kular hapdeng u CM ka Khazios Autonomous District Council bat us em ka himamalim ha ka arwa artrik ubanai jemmang arjar khatsau ha ka ni ka jinglek jngo ka seng kala lap bau mau sa jingkan mau bala penyang kum kadak jong ka sos kular don shu ha ka ka jaka bat kila don ru ki jingtai ha ka ka jaka uba aden ha bakran silat pathai kubor ulaya thu balayo jingtib ru badon ki MLA ki balayo ya ka jaka ha ka benta jong ka ka klau uba aden ula ong ru ba ka seng kan wat jingtib la ka KHADC ka tip na em ya ki jinglong jingman bat ki kam bala penyaj ha ka ka klau. Ito nakaliang jongka Voice of the People Party hagani ka sngi ilon ban jingo igani ka laumopat ban pet ban jingo namar hadian ba lapen kala igani ka laumopat kum kalau adong apa kala don ka soskular ka jingkut apa deng ka district council bat ka himamlim ban penkelano igani ka bagiju khot it ka laus im sha ka law adong daga jingthmu ban pene ban pensa ye ni ka klau daga jingthmu ban yada ya ka maryang badru ka banlong ka jingkrhu ya ka nong ba shlong bat khamta mi ki shnong gi ban marjan te nagalyang ka office jong ka dis council hapok ka jingalam ka jinga kum UCM bat nakaliang ka office jong ka himamalim hapok ka jingalam jong u payem latho manik sim bomdon shu opening jingi hini kapor ilaya menjur haringkat ki sakhi ba ngin pelong ye gini ka laumapat kala odong kabanlong ka jingai le si ka smobha ya ki longdin mandin ban pene ban pensa nambang ila ban yo e kamariang ka batingen daga jingdon juga ni ka klau te menta ka singi wan ban jingo ban pet ya ka kumnu kalong mereka ki basung si kalong abang iwan ha ni ka jaka ni shbun ki mo ki kam ha ni ka klau badu ka ba pengo kalong ba wat ya utu mau ubala bo kum utu mau banu sakhi mo ya kata ka singi ka bang ilapan panapai ba namar ya kata ka jingya soy so skolar la ya soy ha ka arpo artrik jong ubenai jemang ubenai me arjar khatsau bat lapan panapai ba nani officially da ka boro ka office ng dis council ladon ka way ka function hang ni ringkat bat ka himamalim haka ladang ang bakla ka di ka santrik jong June arjar khatsau kalau long siya ka jingilang ka basungkun ngilayo ka jingkren na kaliang ka dis council ngilayo ka jingkren na kaliang ka himamalim kano da ka mensim ba kamen ba ngin ya dai ne ka klau banumdon kanu ka jing penjop ye ka klau badru hakata ka jingya kular hakata ka soskular la ne kata ka agreement ne ka covenant ngila banong mo la donru kata ka jingkren ba yakani ka klau on pentulun on page on kmi lang jointly da ka himamlim bat daga dis council kumno ban regulate ban thawi ki kendon nang ta kumno ban sumar ban sukherika bat kumta terter te ka jingwan ka jing ni ko ban pej
nakalian ka party kamtam nakalian ka jong kum president jo ka voice of the people party bat kum ka party hi bro koi ka bron ka jing sungkhya ya ka jinglong jong ka mei mariang mo ngila kren si bon hapo assembly kumno ba ngi hap mo haringkat ka jing penya pentulun chukmat ya ka jela ngi don kamru banum klet ban sumare ka mei mariang namar kamdon jimot ka jing tei ka behe kamdon jimot ka jing penruspa ai ka briu lada kapoi kapor bangimyo ya kal air ka bakhoj ban ring man sem ngimyo ai kitulong bangin di te dai namar ka tarang ngismo kani ka khlaw bat ka deiru ka bala IT pateng de kilong shwa man shwa ki bala sumar kandong mo kani ka property jong ka community kam dei ka jong ununu rishimen hi te ndre ka basungsi ka long mentangi lap bahwat ih tahu mau ban bakin tip kilong din man din lani banau saki ya kata si lap shu hang ni kani ka jaka ka bangi pelong ka ba arngi iru ya ka jing maj surok lingbai kani ka khlaw o nyim persya ka ta karoi ka pandre hato ka discouncil ka tip ne mi kani kidan ru kiwe ki jingtei saudong ini ka khlaw ki ba jam ta ti kani ka penlengo yang ya kani ka jingle desi ka jong sim lim bat ka ba mentangin hab ban wat jingtip kum ka party na ka discouncil ka tip ne mi kini ki egi jinglong gi jingman la ni